palat arspa san phamut ki khanna na ki hinre tuli ki school ki baran hakasnong mau tawar menta kasingi ka arphoi trek ujeliu kilayat pat ba pertajam ban penpau persai ka jing sneu bat jing penjulor jong udrak ya ka jing em ki samla hakani ka juk menta tangkat ta udrak ru ula penengkot ekarta jong ki babon ki samla ki balangat haka shangkau ya jong u bat ki balangop haka jingkerni ya uni ujingdi besneu bat bakan sha daka jinga trelang ka mau kenro police outpost ka senglong me mau tawar pelun seng samla bat ki nongkit kam ka snong mau tawar la pennoy ka ni ka jinga pat ba ka bala sedang nadu na mau tawar bypass shadu sha office jong UBDO haka ni ka jinga procession ki khana school kila kawe lama bat kila ra ek jing tho pertasla ban kiar rai mau riding ya uni ujingdi ba pensni ya ka longren nyeng jong ubreu UOC ka maulai mau tawar outpost ula kawe ka lama sedang jong ka ni ka procession udrak upenjat eka jing em jung ubreu ya ka koit ka khia bat uwan ra ru eka huri hura haka em lang sa lang hasnong hathau